Kasay point kum gani ka message. Your payment was pending by kum tater. Kasay point balay ka poi kum ni ba o adhar jong phi umpat link bat ka bang account jong phi. Nagata ka daw ka poi gani ka message kum ni. Ti don na pling jong phi ro phi pick ka point kum ni. Ba kala de verify ka to ka face jong phi. Tang ba your adhar not seeding. Ka poi ti gani ka video ka de karpang ni phi ki bompat link ki bompat long dani ki ba u adhar umpat link bat ka bang account jong phi. Ti pe ikani ka video ha do banakot pinang kumno ban link don kam ban le shabang don kam ban le kono chak tang ba phi kani video bot kat kum ji kai janga te pinang ban link ya account aga ya adhar jong phi bat ka bang account jong phi khana ba anda kila pin khana ba anda phila ya scholarship pin ya kila ban proceed ya ka pisa jong phi ka payment jong phi ma te pe kani video ha do banakot te yang in Yashprang. Nangkong pedeban search NSP portal tekan meet national scholarship portal klik hang to ti hadin mel dep klik hang to student ti hadin mel dep klik student ya showroom ya showroom klik hang to login ti hadin mel dep login ti kan smi kum to dial ko to ko OTR jong phi to bo phi yo to ko r line kum to ter bat ka password jong phi ti dial shoi ko to kani ka OTR ka dei hadin ma phila dep la ko to ka face verification phin yo ikani ma ti la da phim pat da ko to ti phim la ra ban login hang ni ro pin ha ban le shoi to OTR ni dai to OTR one time registration jong phi te kituk ma pat dep le ya kani te pi hab le shoi ka to da pi kwa ban ling yo adhar jong phi bat ka bang te tho ki to ter ki tho password jong phi te hade nang to ai ka to ka captcha ai ka to captcha ban check ba ha phi tho ikni ro ma thang ko por long ba gi ni ro phi kam long ra ti pej ba yo kumno ti de dial ba ti haden phel dial to I login check ba kum to ti haden phel check click login pej ka apa ang to andal apa ang to ya showroom pej KYC phase completed tangba adhar pat adhar seeding not seeding te klik hang to check pa pai kadayam klik hang to check it now hadin pidep to kala long your bank account is seeded with adhar on NPCI mapper te klik okay te hadin hang to te pai adhar seeding PAM te check ba te kamot kala link bat ka bank account jong phi te ladaki process ya ka lane ki phai ka pisa ka payment ro kamot kala long kamot kala poi te tangkom to hi te ko mga omen mastang kituk bompat dep la yo to one time registration number te pide ban la shwa yo to te wat pan slam te khanang ma phin yo pia jing toy ni na kani ka video lani na kani ka channel kum ga jing ai men same nga sngo ba like kani ka video la de phis ngo yo jing toy but subscribe e kani ka channel changa khana ma kanang yo men same shi jo ban pani e phi kum kani ka video ki jing kai hakil babon kiliang nang ni shkmat ro ngan pan mi sho e phi hakiliang ki scholarship te bat skawai ro ngan pan mi sho ki video kum no phin kamai pisa na ka mobile phone chong phi ban ki ve ki lat kamai pisa kat kum ka experience nga lani kat kum ka jing bangala persang yala di dengan hikai phi te tang kum tahi nang share ro ikini video si perlak chumpi kana makiro kin yo
yaka scholarship jongki pakan omlong pending kumni khanang ba o adhar jongki unling bat ka bang account jongki ma to angin say sempat. Thank you. God bless you.